Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ki nongïalam jong ka Khasi Student Union Mawphlang Unit, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam ka KSU Sohiong Circle, ki la leit mih hapoh ophis treikam jong ka England Somart kaba don ha Mawngaprim, hadien ba la ïoh ka jingujor na ki samla Khasi kiba trei ha kane ka ophis ba kim shym la ïoh ïa ka tulop jong ki wat haba la kut ka kontrak naduh bnai Nailar. Ka jingtuklar jong ka KSU halor kane ka bynta ka long ban pan jingpynshai na ka ophis treikam England Somart halor ka jingpynslem mynsiem ka bainong wat hadien ba la kut ka kontrak. Na ka liang jong u station manager u la pynshai ba ka jingpynslem ban siew ïa ka tulop ka long na ka daw ba ha kine ki khyndiat taïew ki nongtrei kiba dei ban leh ïa ka tulop ki dang don hapdeng ka jingshim shuti puja, bad na ka liang jong u manager u la kular ha khmat ka KSU ba ïa ka tulop jong ki nongtrei yn sa siew lut ha ka 1 tarik u Naiwieng 2025 shuwa ka por 12 baje mynsngi. Jong ngi ka seng KSU ne ki samla Khasi kiba trei hapoh kane ka incline ba ki don kumba laiphew duna ei ei kiba shym la ïoh ïa ka dues jong ki ba trei ne ba wat hadien ba ki la kut ïa ka kontrak jong ki ha u bnai jong u August. Hynrei na ka liang jong kane ki nongpynïaid jong kane ka incline ki la kular ban siew ïa ka bainong jong ki ha ka 10 tarik jong September. Hynrei haba ïadei bad kata ka bynta kim lah na ka liang jong kane ki bor ba pynïaid ne kim lah ban siew ïa kita ka tulop jong ki. Hynrei ma ki ki la pyrshang ban ïa contact ïa u ba dei peit ne u station manager ne u respond ïa ei ki khynnah jong ngi. Bad ynda ki khynnah jong ngi ki la ai da ka warning ba tyngai ïa une u nongpynïaid ne ba lada um lah ban respond ki lah ban ïa ñiuh shajrong ne ban ujor shano shano, hynrei u la respond ïa ki bad u la pan por ïa ki kumba ha ka 15 tarik October u ong ba ban sa clear lut noh ïa baroh. Hynrei hadien kata ka 15 tarik ruh um shym la lah ban clear, hynrei na ka liang ki samla Khasi jong ngi ki ban se ban ujor sha ngi ka seng KSU. Bad na ka liang jong ngi ka seng KSU ruh ngi la shim khia ïa kane bad ngi la tuklar mardor ïa kane bad ngi la wan mynta ruh ban ïakren bad u bad u la ai por ïa ngi ba la kumno kumno u lah ban siew noh shibit janmiet lane da um shibit janmiet lane lashai shuwa ka 12 baje ba u lah ban pyndep lut noh ïa kine baroh khoit ki bainong jong kine ki khynnah samla jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi ïakren na ka por sha ka por ba kum kine ki jait organization kiba wan ban seng hangne hapoh ka jylla jong ngi, ngi da kyrpad jur ba lada phi seng hangne phi ai kam ïa ki samla Khasi jong ngi, kam dei ba phi wan ban leh isynei ïa ki samla Khasi jong ngi ba khlem kam khlem jam, hynrei phi ruh phi wan ban kamai spah na kane ka poh ka ri ba ïeit eh jong ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ngi ban jur ba lada kine kiei kiei ki ïai jia ban ïai jia na ka por sha ka por, na ka liang jong ngi ka seng KSU ngin sa pyni, ngin sa shim ki sienjam kiba tyngeh bad ngi la ïohsngew ruh wer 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 ba une u manager ba don hangne ba u la ong ha ki khynnah Khasi jong ngi ba kito kiba la ujor sha ka seng KSU ba um nym lah shuh ban recruit biang. Ngi ngin sa peit ïa kata lada une u manager u nud ban leh shai ïa kata kaba u la ong ha kita kiwei pat ki samla Khasi, na ka liang jong ngi ruh ngin sa ai da kaba tyngeh bad ngin sa shim da ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa kane ka organization. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kynkiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ka kyntien Risaw ka dei bad ka mut ïa u bnai ba 10 jong ka snem. Ha une u bnai ka la dei ruh ka por synrai ha kaba ki sla dieng sla siej ki kup ïa ka rong Risaw. Kane ka kyntien Risaw ka mut ruh ïa ka metbah jong u khnam. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.